parlok ngaju ong yipi ba pinam keranden setia ladapi keranden pinam laban poi shenu ru pinam laban yo ya kata jingjob ladapi eno ya keno ke kam shwaban le ya ka te kumno pin laban ra ya kata kam shikmat kumno pin yo ya kata jingjob kumno pin yo ban pen urlong ya kata jingkwa ke jongpi kumta pelok pejor menta ke sengi ngani tu ipi ha ke balengkot ke story jong ke wei ke astronaut pat kena gede ke basisha kumta pelok pejor ngakar pada ipi baro ban pe ya kena ke video hadu ke bekut lada pimpe ya kena ke video hadu ke bekut te pinam sengau tu ki bangani tu ipi menta ke sengi sepang kena ke story jong kena ke astronaut ke banong le shebening kumta sengau bape hadu bekut mau pelok pejor te pelok pilade ban yo sengau sepang ke Sunita Williams kede negeri jongi kari India ka Sunita Williams kedai ke astronaut batenta katre ha ke NASA ha Amerika kumta pelok pejor sayangan itu IPK ke balajia batka house name baladip arhaja arpusau ka Sunita Williams bat u Butch Wilmore rengkat bat ke kunhun kriu kendai jongki kilale sha hau ha ke santring ujun nagebenta ke we ke mission kumta ka Sunita Williams bat u Butch Wilmore kila bu ya kena ke mission tang prasngi kila perkhat ba hadin prasngi kinsa 15 biang sha ka perthei hanrei kena ka mission ka ba prasngi jongka Sunita Williams bat u Butch Wilmore kala long hadu khandai banai hoi pelok pejor kalong ka bas ngau si shibun kumta pelok pejor haba ka kunhun jongka Sunita Williams bat u Butch Wilmore kila le sha suin beneng kensan hapading lenti ka we na ka system jongki kala sha punjulor ka gas helium kala tuj bat kila don ke jing hagi thruster haga lengsun starliner ka bala pendon kamban penher yaki umpnyang syaki thruster om ya kala air bakar pang ka baki sngau tenat namar kini ke jing thut ha ke liang ka jing start la penjalan ya ka jing sa jong ka Sunita Williams bat u Butch Wilmore ha ka International Space Station ISS palat ya ka mission balat munengkong banlong shitayo kumta pelok pejor ka Sunita Williams bat u Butch Wilmore kila sakut ha ka International Space Station hadu khandai banai hanrei wat hakata ke poru ka Sunita Williams kam sim ladu jingkermen banwan phai biang sha ka perthei kalarai ba kanam song thai tat hadu bakan dawan phai biang sha ka perthei bat menta pe ka jingkwa jongka kan sa urlong shin kumta khadu khadwai ka company SpaceX jong Elon Musk kalap ha saungut ki nonglek beneng ki astronaut sha ka Sunita Williams ha ka khadar tarik mentau benai baro saungut ki astronaut ki la poi thau da ka basuk sha ka jaka ka ba don ka Sunita Williams bat u Butch Wilmore kumta pelok pejor kat kum ka khubor bangilayo ka Sunita Williams bat u Butch Wilmore kin sawan phai sha ka perthei ha ka khandai tarik na arpo tarik mentau benai kumta pelok pejor malya poi kini kisau ngur ki astronaut sha ka Sunita Williams bat sha Butch Wilmore kila ai khuble kiti bat kila sngok men ba kila kendu hadin khandai benai kumta pelok pejor hadin ba ka NASA kala trelang bat ka company SpaceX jong Elon Musk ka company SpaceX kala pha ya kisau ngur ki astronaut kibadena ka crew 10 sha ka Sunita Williams bat u Butch Wilmore kumta pelok pejor philaban sngau thu hadu katnu ka company SpaceX jong Elon Musk ka he ka company SpaceX jong Elon Musk ka thmu banwan ra ya ka satellite internet shakari jongi ngalai thu spang kane already ha ka we ka video philaban le sha description pikwa ban pe ya ka video ngala dibu ya ka link jong ka video ha description kumta pelok pejor nga comment ba phi baro philayo sibun ke jingtip na kana ka video kumta nga pada pi baro ban share kana ka video ban like kana ka video lad pi like kana ka video ngayo man sem shibun bat lad pi share kana ka video na sa comment shibun hule shibun ni pi baro ban pe hadu ka kana video